Ka East West Group of Institution Bangalore ka khot admission na ka bynta ka nursing bad paramedical course kaba la ithuh da ka Indian Nursing Council. Ka bai admission kaba duna tam bad 100% ka jingïoh kam. Phi lah ruh ban apply da ka education loan. Ha ka 25 tarik u Jymmang 2026, ha ka sngi kaba ka Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization HITO Sengkmie ka la leit ban ïakynduh ïa u Chief Executive Member ka Khasi Hills Autonomous District Council u Bah Tony Winston ban dawa ban thung jingtohkit halor ka jingkynnoh pyndonkam bakla ka Hima Mylliem ïa ka pisa tyngka, ka la don ruh ka jingkren halor ka jingdonbor ka hima. Ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor, u Bah Donbok Dkhar uba long u President ka HITO u la pynsngew ba kumba ka long mynta ka long shisha ka por kaba don ïa ka jingmyntoi na ka bynta u paidbah ka hima hadien ka jinglah ka EC jong ka KHADC ban weng noh ïa u Ainam Manik Syiem kum u Syiem ka Hima Mylliem. Na ka liang u Bah Donbok u la ong ba lada ka EC jong ka KHADC ka don rongser, katta ka EC ka la khyllem. Nang ba u paidbah un ïashai. Kane hi kawei, ym dei ba nga ïaroh, ym dei, namar lada phi kynmaw dang shen ngi ïakynduh ïa u Governor ban ngi dawa ïa kata ka partyless, ym ïa kata ka party base. Haba ngi ong partyless ka mut khlem da don kata ka symbol. Te hynrei ngi da ong ruh ïa kawei ka kyntien, lada ngi kwah shai ka synshar khadar, lada ngi kwah ban ïohi ïa kata ka synshar customary law, ngi dei ban ai beit tang ïa kawei ka kynhun. Te ka peit kaei balei ba jia mynta ruh, namar ba hangne ym don rongser. Ban jin ba don rongser, shisien ba la ktah ïa ka Hima Mylliem, phi lah shah pynkheiñ lane shah pynhiar lane ka lah ban khyllem ka EC ha kano kano ka por. Kata phi la ïohi hi naduh ka por kaba rim. Bad sa kawei ruh lada ngi ïakren ïa kata ka jingbamsap, phi lah ban kynmaw. Ka ngam da, u snem haba ka don kawei ka case haduh mynta hangne hapoh District Council, kaba ïa ka rung ka pisa ha ka account jong u secretary marwei. Te baroh khoit ki ïa tip ïa kata. Te ka ban ïakren ïa ka transparency, ka corruption. Te ngi, kaei kaba ngi dei ban pynsngew kaba ngi la sngewthuh shai ba ban wan hi ka jingsynshar kaba biang, lada ym don kata ka sorkar synrop lang lane ka jingdon ka rongser, te ka mut kan ïoh shisha kata ka jingïaid beit. Te mynta kane ka urlong ruh namar ba ka don beit tang shirong. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.